Iroi try. Tidon ki boong inga sa le video bakam lengkot kumno banta ya katuk umphniang. Tepet gene gesnap nama pran ru pila ban yo. Te pila ban phone chwa nga ru, pila ban thet hi ru. Arpo tingga gawai, pila ban thet hi ru kene pila i kum to. Sat chwa da kene kan. Sat be kum to. Te bakanam kta e kapor. Ngan pelip no hi. Sat ha katuk rukom. Ma. Te ngini pet. Kat nominate ngini pen klut je kene. Te wanam ai than hi resibon ka umphniang nai ai hi rakhndiat katu kalabiang te ngini pet ken te ai be arp sam second antap kat bapila ban cha ke jing klut umde ban klut pala yo player ka kle ma antap kum to kat bapila la ban le hakti ken an pa klut pi em ngala klut te to ting yo yar khemo tang bada klut ru klem le le ka nga klem man saw re te hen rei sa antap ka bala ban cha ka jing klut te long yo klut than yo player ka kli tang ba klem player na mar pro bala klut mene kum to kana le kum to tem le le ken te sale kum ta sa antap de ben yo sngo jing klut tang ba mde ru ban la player nga mene la klut te tang ba biang hi yo yar khemo ting te antap ken le kum to hakapol la ban sya kan kat ka jing la ban sya tang phi de ben yo sngo hi jing klut pet pat yo phi klut te ngan nam pen i lut re nama ba kan sa jrong ka video te la le kum to em phi la le chane la shim gini ki benta per khoi te je ka bum das nyu le kum to la de ta ha na kini ba idun nas nyu dem kum kini ki benta kum kini te le be kum to ngalami ba nang ne namar man shwa solution ne das nyu te hen le kum to kan te phi la khlong kum ne sa shu tap pada ka jan por bathia nai te rken te mestep pat phi sa sle kli pat da ka shampoo ka bala kle te ai u shampoo shi u wei u tu sansil ba ping ba shitingka ai ka shi teng pela u shampoo kat kini ka pela em te ai ba shi teng pela ka u wei u shampoo te kat ka jing don kam jong phi ken phi khuat kat nu ka kli jong phi nga she ai lai tali ki don ki brio ki batang u wei la dam don pat artli la dam te bakan khuat ba ka umphniang te kemot sat be hado ba phinda khui hi ken te sa antat hi ma phi te u shampoo thiet be dau tu sansil ba shi tingka tu sansil ba ping sakle dau to tel da phidon de ki ayurvedic ru ki ba bha phila ban use de ki taru tang ba ki tu ki anti dandruff nai le ra de ki tu te la ne utu onion shampoo ru nai le ra utu te ki rong ru utu urong uba tangsan minute la yong nai ta re gitu te ladap himpat so tho bha plan pha message ki whatsapp ki jonga ya gano ke benta te wat nom le rain re plan pha message dang la yu i ngan sejuba phi te kumbang ala ong seta ha kerteng jong uji su te seta ha kerteng jong uji su ken te pat kumbang ala ong ru sapuli bible ya ka lai lenong wat juduna ha ka hisngi da phi bon kam kat no ru la da phi pa ho phila ban puli shi phau ar phau ru te kumbang ala ong wat jus ngap ki jing roi prothei sa du wai ru ha ba puli ka bible phila ban le ru bat la da phi kwa ban tip shu phang ka ken uplei phila ban ngap tang hi sin stiu ru gi ji hikai ki bang ju hikai lam ba ka ni ka channel te phin suk ken namar hi sin ba phila puli bible ki jing tan jo kin wan te leng ba phi pet pat ye ka tu ka ye kini ki videos phin sok kan manya lanti phin job kan ki jing le nama palai ni long kum ki sai lam lanti kan ki pangi la de ya chi bon ba ki jing ya lanti te bleu dio ban kur khui philang boro te nganget ba phinya mi shñiuh ba ha kerteng jong uji su te da katui nem kum ni pe bang lata hadu banda che te katui te wat nom sep ting reken kum badon ki bong oh sami shñiuh changap chai ai te han rekam le re phila banta phila banya do cotton ne phila banya i jan lekhot ne sa chule kum to kan te satap pada kanu ka jan kum to sathia no te bleu ni ban kur khui phi nah pala usnyo sa simpat utu powder tapi tak testau tu powder pinam hap
ngabeleng ngadang hap hi menta tamambun surat patkin kumen chua bang ngajai tu banta utu powder te henrai ngahap kelar bomut hi bang ngajai tu palan te ngahap tak bah tu powder te bleu nyo ban kurkhui pi yero utra pada don gim pat mi shñiuh pilaban message nga hapo WhatsApp